Kublai ki viewers ki perlok ki personal. Sa sisin pat ling pakan video ngap diang sobhai pat ka igata kamat ka bang kwa ban share kwa ban YouTube kwa ban pasat jingmut khnang ba lesi ki don ki bumpat tip bat don ki balak ngat bat ki balak tibru aba yede bat kani ka bentah aswa bangan share kata kwa ban bu ke jingkeli pila juyo na em ka phone call ka baong ba ki dei na kata ka political department ki don ye ka assignment kin keli ke caka syong caka sa ka jong pi bat kin keliru menswa ha ka election arjar khat pra pi thabut yano bat menta haw arjar pholai pi perkhat ban thabut yano hatu pila jungat ne em ya kom kita namar nakaliang jonga la arsin menta ngalak ngat ya kane te ka ai ka kwa ban ai jimut bat ka kwa ban ai but ye pi ka long ba kita kim dei kita napok ka political department dan ni baki le assignment rei ketika kam betu ka kam thok kam syukur te wat num ailat kum kit khot jogari berkejat benriu pansa penon kam pat kan mau wat num yatu dalileiru bayanu pi thabut bat yano pi thabut dalileiru kani ketika hok jongpi ngidon ru ya ka right of privacy katum ka article 12 jong ka fundamental rights hapok ka Indian constitution ngidon ya kata ka right of privacy bat nata kita ki student ki bakam ni lede napok ka political department baki le assignment ban tip kita ong ki kita ki stupid nonsense ba kita ke profesor jong ki hab ban direct ki dakum kita ki cak kampok bat ken mau dei ban halat teng ki namar pistip ne am kani ka but po ka but syukur jong ki weipat ki balawan mut ban 2 minit ya kani ka rikasi ban 2 minit ya kani ka beri nyau trap ke jongi pat ken mau ru ba ke jingele jong ka ribe ke jat benreu nadu 1970s ter kat hadu kini kisngi dala dangam batai ru pila tip hi yano ki yele persya bat yano ki yakun persya bat kita ki bakam ile de na po ka political department ba ki doni kata ka assignment bakin hapan keli kita hidehi kita hi ki juk tim jongki te wat nam sya yelam bakla bat wat nam sya penan kam bakla dali leiru ai ki da bateng wat nam ai jam pide ki khundap senrang pide ki dikhot jong gari begejat beriu ki badon jingit kli wat nam klet ya ka menor bat wat nam klet ba ka ai ka bangi dei ban le na ka menta bat ya ka lasai jong ki khun ki ti jongi wat nam di tador ru ya ka ri begejat beriu ha kita ki nongsun upareng wong kumno nada ya kendu ya upsen bat ya ki ya nungin atak ne ko te balai mentapat ngidang syak brainwash bat balai mentapat ngidang syak alam baklah te ngam kwa ban bun ketin ngam kwa ban kentho ai ngangai scam baki kun samla ki long kemi ki long pa ki produk ki prosnam ki syai ha ba yedai bat kene te kublai sibun saya kendu pan